MDC ke Soringham constituency ubah penyat sing sim ubah longru menta chief executive member ka Kasil Autonomous District Council menta ke balang ka khatra trik risau arhajar arplai berlipat ba ye ka ying school Mount Zion secondary school ha Soringham Maudingja ka baula penyo lingba ka scheme chief minister special development fund jong snem arhajar arpuar bat arhajar arpulai kabalatei hakamang tingka kaba sanpau lak tingka ubah penyat haba ai jingkren ula penpau ka jingsngau kemen batang haka sisnem bola long kumwem le ka mauren keneng Henry ula la ban penyo yakane ka ying school ka banlong ka jikirku yaki kena school hakane ka snipli yaka ying school la saki yak jingdon lang ki bor penyat jong ka school kintup ubah h kharmalki sekretari balang ublei kinohikai kirirang ba hadu ki kena school Dia don lang ni kumni baro jing sakilang naki managing committee members naki nohikai ang balang committee secretary jong balang play ni Soringham bat kumju ru naki jing saki ki student ban cup ini ribbon kum kadak kajing play ni maunong rem labu na mta kajing tei ya kanika di school ki teaching but non teaching staff kumju ki baidan lang ki balong shisha ki paya ki baskem ki paya ki bakashan ban ai ti yala de hakabaide but kajing shakri kajongki ban du thya du dam ban pelut kapor bakabor kajongki bakajimut jimpakhat nakamenta kumno ban sandur ya kalawe jogi ni ki hybrid ki jongi ki students ki jongi te ka jingdon joki nohikai kum ki paya ki baskem kala kentiu shisha ya ka imlang salang lingba kiniki students ki badan hanika school tengit scam ba ka future ka jongki kalawe joki niki students ki badan hanika school ka shong e hakakti jongki nohikai dengan soban ai kublei hadu kata-kata bat soban penpau bangi sokit ram hadu kata-kata nakamta kajing treshitom met bat mensim nakaliang kinohikai bakumno bakin aji syakri ban penang penstat ikiniki retan sisnem ringla persyang pat kat kebala lah kabuit kabol ila du thia du dam sisnem kumno ban thau kila tunti ban penkok ngo ekasoka ban convince ke bangi ong ke government ban tip bake iki jingdon kam hapo constituency mor keneng ne son kam ngidon kam habangi pai iki jingdon kam ki bapuon ni i jingdon kam tam ki basic necessities ki jongi ki ai kita ki basic necessities ke bangi kum ki briong ngidon kam hapo shnong hapo ki imlang salang kade ka umbam udi ke benikong ka surok ka babiang ban sup kalik kawan ka umbam udi ke badon kam hadu kata nangta ka surok nangta ka koit kakya tang hai sisnam ngila persyangkat bala bentre nangta ban wara ka health facilities ka babiang health infrastructure ka babiang hakani constituency kenang ba kipai ba kibaduna ka jingyo haka kamai kaji kinla ban yo jingerap na kita ki center dan kam malik sya private hospital ban perlut ki po hajar teng la susun e kilong yen ki hab ban ba da karam ru tang nam ta ban yo e ka koi ka kya ka babiang henry lingba kini jingtre jungi sisnam ngila persyangkat kebala te bat kaba saupat kade bakumno bangin la ban kentiu yakini ki educational infrastructure ki school ki babon ba ki spa tali ki school hangne po constituency jungi te kamde ka basuk bangin a jingirap tang sisnam ya baro and so kemen pat ba kanika school kalalong sya ka jingkurku bakiyo ekanika extension of school building additional classroom naka chief minister special development fund jongsnam arhajar arpuar arpulai te bat ya kani naso ban penpau ya ka jingkemen bakrau na klempoi perkhat ngala kelet la ice cream na mala bun palat ten reda ka jingyo jingtip pat na ka managing committee baki ong ba subha ban wan ban pleno ya kani ka school da ka jingkemen ka bakrau ngala pediang subha ban wan mentas ni kani ka khat pratarik new reserve October but ngamju da kam yo shu kalat ban program shawai namar bakakam district council la bun kam bahamenta but
kila tip em ngila sha jiet kum si em lai susang hai amount jong ka skill ka barit dan so ban ai play kata shikat de nam ta jing trash tong jong ki bat ka jing la ban manage ka ni ka kam dan kermen scam bo play nang ai jing champang ya ka managing committee nang ai jing start ikino hikai kamtam iki students baro nadu class nursery hadu class 10 baki exams ki ba phin le menta ta ho banai November phin long kinong job baro ba phin kiu class lu baro te kata di ka jingkur khu ka do jungi bat jing ai kublai jungi sa hi sien pat nakam tak school bat ya baro ki bla trishtom ban penlong ini ka program ka job hagni ki kublai shibu